Haga jingle kai Copa America ka bahab haga Grup E hapring ka Peru, Persia ka Canada. Haga ni ka jingle kai haga kela step ka jingle kai ka long mare khaj haga baro artli ki kenhun ki klemla hadu bokot ka kela step. Badai haga kela mit kata haga minit ka basan phekundai ka Peru ka habanile kai satang shipheungun hadin bau player jongka u Araujo layu pedang ya ka red card. Bad ya ka ni ka red card la penti kena leng ba ka VAR. Badai haga minit ka bahnyau pheu ka Canada ka layo ban tap ya ka gol ka baningkong haga ni ka jingle kai leng bau Jonathan David. Bad ya ka bol lai rapen bu dau Sheffield Book. Badai lebah ka sigol la pelong ya kirang ya kai jong ka Peru bagi klem la syu ban siu kuliang hadu bokot ka jingle kai haga ba ka Canada kala khori ka nam job haga ni ka jingle kai da sigol lanot. Hagabai pat ka jingle kai ka bakham internet naga Grup A hapring ka region Alexis Sanchez ka Chile, Persia ka region Lionel Messi ka Argentina. Haba phai shakare ka jingle kai haga kela step ka jingle kai ka long mare khai haga baro artli kenhun ki la persyang ban khijar Henry ki klemla hadu bukot ka kela step. Haba phai pat shaka kela mit ka jingle kai ka long kumju Henry de hashwa ban kot ka jingle kai kata ka minit ka phra ka Argentina ka layo ban chap ya ka gol ka baningkong haga ni ka jingle kai lengba Lautaro Martinez. Badai lema ka gol jong Lautaro Martinez la penlong ya ka Argentina bakan khore ka nam job haga ni ka jingle kai da shigul lanot bad banne haga kerdan ka baningkong haga mi ya khej pon. Haga jingle kai Euro 2000 peusau haga por khandai shiteng ka Slovakia, Persia ka Romania bad ka Ukraine, Persia ka Belgium. Haga por khat arshiteng EM ka Georgia, Persia ka Portugal, bad ka Czechia, Persia ka Turki. Ka jingle kai Copa America ka long hapring ka Ecuador, Persia ka Jamaica, haga por lai shiteng ben step, bad ka Venezuela, Persia ka Mexico, haga por riu shiteng ben step.